Enyoro badminton burom manla kapor ya kasakramin bakwitam gaduan balong play. Enyoro badminton burom manla kapor ya kasakramin bakwitam gaduan balong play. Enyoro badminton burom manla kapor ya kasakramin bakwitam gaduan balong play. Ka burom hau pa badau kun bahau men sim bakun kumba kam long ha ka ba minin kong kum chumin ta ba parapor chinom la chinom amen. Hagagateng ukpa pada kunba umen sim bakut amen. Kokpa chongi upa hapneng kalong baku kagateng chongme kanwan kahima chongme kanlong kamon chongme hagagandau kumba hapneng do ayang manta gajing pam chongi kabahala kasngi bab tama pyengi yakiringkan chongi kumba ngirungi ma peki belos niu yangi bat wadelam yangi sha gajing ban shoy Henry topalat yangi nagabas niu. Kublai ko Maria kabadam da kachinga ai utrai don bat phan lagar khuya phan na padengi kin thai badlagar khuya sok po chong phau chisu ko Maria bakhu ko khmi chong blai tu duai na kabanda chongi kinong po menta patha ka por kachingya chongi amen ngangi ha ublai ukpa padan bor baro unong thau ka paneng bat ka khandau batha uchi su kris khun ba marwe chongu utrai chongi ya ubala punna umen sim bakun ya ubala khana kamaria theisudi bala shalepen hapo Pontius Pilatus Lazar pnaya u ulaya bala tep ya u ula hersha gipaya hagasngi kabalai ulami pana gipaya Ula kiu sha panayang usong sha kamando play upap dan barbaro nang ta nuan pat pen bashar ya kapal imbat ya kipaya ngang ni thau men sim bakuyo tha ka balang Catholic bakut ha ka chinga sloki reko tha ka ching map ya kipo ha ka ching mi pat ka do pat ha ka ching em pam chikut amen. Kok papam chikut ngatarwa hame ya kamet pat kasnam kamen sim baching long blay ukun ba I chong me utrai ken ra chong yi uchi su Chris pan pen piang na kabanda ki pop chong yi pa chong ga par thai paro ka wai na marga jing sha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai paro ka wai na marga jing sha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai paro ka wai na marga jing sha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai paro ka wai na marga jing sha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai paro ka wai na marga jing sha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai paro ka wai Namarga chingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai baro ka wai Namarga chingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai baro ka wai Namarga chingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai baro ka wai Namarga chingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai baro ka wai Namarga jingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai baro ka wai Kok pabam chikut ngatarwa hame ya kamet bat kasnam kamen sim batching long blay ukun ba I jong me utrai ken ra jong yi uchi su Chris ban ban piang na kabanda ki pop jong yi ba jong ka par thai baro ka wai Namarga jingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai paro ka wai Namarga jingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai paro ka wai Namarga jingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai paro ka wai Namarga jingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai paro ka wai Namarga jingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai baro ka wai Namarga jingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai baro ka wai Namarga jingsha shitom bakori sa chungu to isne yangi batya ka par thai baro ka wai Namarga jingsha shitom bakori sa chungu
Dois ne yang ni bat ya ga birthday baro ga wei namar ga jing sha shi dom ba gordit sa chung hu dois ne yang ni bat ya ga birthday baro ga wei namar ga jing sha shi dom ba gordit sa chung hu dois ne yang ni bat ya ga birthday baro ga wei kok pa bam ji khut nga der wa ha me ya ga met pat ka snam kamen sim ba jing long play u khun ba I a jong me u try ken ra jong yi u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop chong yi ba chong ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei kok pa bam ji khut nga der wa ha me ya ka met bat ka snam kamen sem ba jing long play u khun ba I a jong me u try ken ra jong ni u Jesus Christ pan pen piang na ka banda ki pop chong ni ba chong ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom kok pa bam ji khut nga der wa ha me ya ka met pat ka snam kamen sim ba jing long play u khun ba I a jong me u try ken ra jong ni u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop chong ni ba chong ka birthday ba ro ka wei namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ga jing sha shi tom ba gor dit sa chung hu to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom ko blai ba khut ko blai ba den bor ko blai ba im chinom to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei ko blai ba khut ko blai ba den bor ko blai ba im chinom to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei ko blai ba khut ko blai ba den bor ko blai ba im chinom to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka wei
Kalidami janga chingis nay jingblay ko chingis nay jingblay ka bakar soy na ka shadem upa bum jikut to is nay yangi bat ya ka birthday baro ka we ko chingis nay jingblay ka burom ba crowd tam niya ro ya ka ching crowd jong me ko chingis nay jingblay ka ching maya bam na shempang nga shanya hame ko chingis nay jingblay ka umbaliu bakar soy na ka ching maya chonga trinity bakun nga shanya hame Gojinius na jingblay kaba omla ban shempang da ki priune da ki angal nga shanya hame Gojinius na jingblay ba mi gajingim bat gajing kmen nga shanya hame Gojinius na jingblay kaba kam korbanya kabane nga shanya hame Gojinius na jingblay katalong ki kampala bat gajing pala baro nga shanya hame Gojinius na jingblay kaba kentup ya ka birthday baro gawe nga shanya hame Gojinius na jingblay ba one hair shaka birthday hagak tur kag din bala wan long do nga shanya hame Gojinius na jingblay ba mi na kadimong kadonu du Jesu nga shanya hame Gojinius na jingblay ba don hapo kadonu du Jesu badap jingis na kamtam ya kinong po nga shanya hame Gojinius na jingblay ba don haka Eucharist bakut nga shanya hame Gojinius na jingblay ha kabaseng ya kabalang bakut nga shanya hame Gojinius na jingblay ha ka baptisma bakut nga shanya hame Gojinius na jingblay ba penmang hog yangi nga shanya hame Gojinius na jingblay ba simrang ya gaching em jongi nga shanya hame Gojinius na jingblay ba katobya ni kamdam ha tamir gaching yap nga shanya hame Gojinius na jingblay ba ahyang ni gaching imban ne chinom nga shanya hame Gojinius na jingblay ba don ring kat bat ni haman gibenda gaching em jongi nga shanya hame Gojinius na jingblay ba yadaya ni nagading dujok nga shanya hame Gojinius na jingblay ka atyar gaching kalaga ba mut kinong po ba edonut nga shanya hame Gojinius na jingblay ka jingling o kyangal ba gaching bam shempang giriyo kuit nga shanya hame Gojinius na jingblay ka jingbam na shempang ya gaching maya ublay nga shanya hame Gojinius na jingblay ka basaya ni nagi jinjinjar baro nga shanya hame Gojinius na jingblay ka tulong gaching sug bat gaching kman jongi nga shanya hame Gojinius na jingblay ka bakot yang ina gaching sudasha gaching imbashisha nga shanya hame Gojinius na jingblay ka bagan thup ya paro ki mati jong u nga shanya hame Gojinius na jingblay ko pans nge jong baro gi jing thau ublay nga shanya hame Gojinius na jingblay ha ka ba baro ni yo jingis na nga shanya hame Gojinius na jingblay ko jing thangan ba the nga ki to ki pauling amen sim nga shanya hame Gojinius na jingblay ka jingkerman ki to ki ba to jingkerman nga shanya hame Gojinius na jingblay ka jing chathai ki to ki ba shen jinjar nga shanya hame Gojinius na jingblay ka jing bulait na ki klam nga shanya hame Gosnam bat ka batui na ka dona chang Jesu bat mang ka thamay ka jingis na yangi nga shanya hame Gosnam bat ka batui na ka dona chang Jesu bat mang ka thamay ka jingis na yangi nga shanya hame Gosnam bat ka batui na ka dona chang Jesu bat mang ka thamay ka jingis na yangi nga shanya hame Cơ khơi ni cơ khơi trai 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 Shim ti ani shim ti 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 trai En ya ro ya utrai Jesus Christ genom na genom amen